So kadakot ka bakat kendai kadon ye kini ki kentien. Bat kirang ba kikun Israel ki layo i bakila long haka jing jenjar haba la phin penduna satya ye ki mawit ki balong ka benta jongpi hala kasngi dangi pai shakani ki kentien ki beran hani kadakot ka bakat kendai ka jingkren ka jong pharo ka kta kini kirang ba kamun haki jingbut ki jing perkat ki jong ki daga baki yang ni kongkum kinong ya da ya ki parajat ki para kenja menta ki haban kit ya kani ka hukum ke bakia ka bau pharo u labu halo jong ki nada kadang dei tang dah hapo ki kentin ki sabdar I kumba kanang hamsting Henry menta ka wan be haka jing osmo ki skor jong ki nau pharo hi ki kentin ki jong pharo kini kirang ba ki smuthu ba menta kiladon haka jing jinjar bat ka jing jinjar ka ba sha akhwat joki kadai tang kani ka jing penmi ya ka jing khen ya kini ki bawet ki baladawa nakawai ka sngi shakawai pat ban penduna ya ka nomor jong ki bawet ki ba ki dai ya ban shna te hato haka bakum kani ka kalimat kani kandai ka jing jinjar ka bahadu katamu kat hadu bakin nyau ya kata ka jing penmi jing khen bakan dai ba kapenlong iki haka jing jenjar to hadu ong tu syai fidan iban benrap Kani ka dekat bakat kendai kaya thu yengi ya kata kajing ban kia jongko hukum uparo. Bat kani kajing ban kia jongko hukum uparo menta kami isyabar pelaj hakikitin kabakini kikun Israel kipenmi. Kani kajing ban kia jongko hukum uparo kamdai syu pakanyan tang ya kabormen kamdai syu pakanyan ya kajing mut jing perkhat kala rung hadu pada onut ke jongki. Bat ka ka pada nak onut ke jongki menta ki klei shabar hagini ki kentiem. Da ka bagi kren. Da ka bagi lap bagi snowfu ki dan pada ngejing jin jartra. Namar omlong man peduna setia yo mawit. Bat ka ni ru ka dewan long man la ka sngi. Kade ka jing ka bakraw ki ngat. te menta ka ke ban mi nang ni ka je kren ka jong pharo wat oron bot muses ka ban mi ya ka hukum ha ki sardar ba kini kirang ba ki baki sardar ki thum yiki te menta kini kirang ba Israel la yosmo ya kani menta ka buj ka jong pharo kolong wat penyesh ban penmi ya ka jinya kan hapdeng juki khun Hebrew Badia kata ngi I hakani ka dekat ke barpho. Nangi poi ni ka dekat ke barpho. Ti kila yasham bat Moses bat Aaron. Kibala yang ha kalenti. Ha ba kila wan mi no paro. Kini ki kentin kim da don kam iki benginya keren namar ki shuyat hu ba ayu ka jia hadien bikilami nakaye ki jong suyum jong paro. Bat kajing temu ningkong hi ka David ban Yasham ya Moses bod Aaron. Te ka jinye keren ka bahadien jong ka di ka dekat ke parpo te kan kam so tunat lagi namar kai dot jia so mo ka arpo arpoi. Niop hidan ie ne ka dekat ke parpo. Ngata kami I ka don ie. Kan ka biang inya bisa kemat. Inya bisa kemat ke arpuwe ve. Tangan puli kini ki kentien ke makidan ka dekat ke parpo bai. Bat kila ong haki do utrai un kmi hapi bat un bishardi namar phi la penlong jengi ban iu khong hakmat paru ban hakmat ki sekri jemu ba phila ai ka wat lam haka kti jongki ban penyap yengi kalawan ke jengya keno amenta ke jeng umdei am bathau maki haka perkhat jo ki dikirang ba jo ki kun Israel
Henry maki pada kilalong kinong isim benta hakani kajing pinterish tom ya. Ada pi perkat ku kaliang mo. Kan nolongan pam yang sesin mo kalong kelain mahang ni. Menta kani yang ni kaya tu yaki baka penbi ya kajing ya keno. Ya Moses bodi aron. Henry haka basdang habaki osngo ya kubor babha ba ublay lawan jko iki kidap na kajing keben. Ba dia kata kajing let ya kendu Moses bu aron yu faruru kim shimdon kanu kanu ke problem. Kisngap baik. Dalam penjeri ya ke hukum ke jong faro bala penan kami itu kesadar kini kirang ba hi kilalong kinong ya trailang am ban kemi ya kani ka trai ka kata kum bala penjeri ya ke hukum ke jong faro Henry Arius sengang ya ka jing bla bam ya ka jing bam la ban penbiang ya ke hukum ke jong faro menta ha ka jaka ka ba kin ya krem da ku boy ki wan nyap ya ka di ka jing e ha ki terpeng ki jong Moses berwarat dan ipet bahai kini ki kentien na basdang tip ki keren da kajing tip belai tip priu tip belai ni ki keren baik tang namar bagi bitar air namar bu Moses bu Aaron ki wan ya kaban penkemen ya ki namar pi oktin ke ba im nau belai utrai bu belai handai hang ni maki pat ki ong tu utrai kpi ya pi bat un bishar de yangi ki ba nget hau belai ni so maki di ki kitin ru belai am para banget ya dan rai ki kentin ki ba kenno la ki ba penmi tu utrai un kmi hapi ba un bishar di ki dei ki ba mi na ka jing bitar kum ki beriu tang ba ki kenting sha ublei banyat ya kata ka bor jing pen shitom sha utrai ba ublei ti hato pedeng jong ka jing dei para benget ka ju dei se karukom ban penan kam kum kini ki kentin kata kalong ka jing keli namar bagi yam hakas pas nem ka bar huwei ka benta ka bah pedeng hang tu ki benta ki basyadien ki ai ya ka kenno ya Moses bud oron phi penlong yangi ki ba yukong ha khamat uparo pada khamat ki syakri jong u ki kenno bet ya kani ka jing hitom ya ka tau Syau Moses bud oron menen abasdang ki kenno ya ki nong Egypt habakile ikran di uparo Henda heba kilami kum ki basha arem naka yeng ke jong paro mentaki kenno si Moses bud oron balong kini peleng katao yeki nangta ki bu pada saki kentin ki ba ha ba pulkut ya kat yeki tu ki jingkren jong ki phi la ai ka wat lam ha ka kti jong ki ban penyap yangi I kumba IT da ka bor kemut ke chikenno kabla takani kajing penon kam da kita kentin bila ai ka wai lam ka kti jong ki ban pen yap yangi kila than kini kentin kat hadu bo Moses bod aron kin snow ye kini kentin ki badung na kini kirang ba ki ba ki sordar jong faru ki thum ye ki bikin pej alor jong kini ki khun Israel to hadu ong tu jwai dan im raw Kani kan khot ka bar huwei ka perkhat ka jong ha puli kani ka longkum ni hak ka jin jar tra hak ka shitom khat hak ka belyang hak ka do ngani wapang ka do kapan kelet yaki khun Israel ki e kebala abja nadu kham haswa kaba kham haswa kalong bagi khun Israel ki pediang bagata kubur kaba Moses mo Aaron kawan ra aki kadai ka kubur kaba wan nau belai hakaba sedang ki pediang bagata ka jingle ka jong Moses bo Aaron ban pedi khmat jongki kalong kabor ka ikhtiar ka ba bleu ai ka Moses pun peni tiki kamba kampala badha ka basdang ki pediang ro bakani ka dei ka ba bleu ulon chungo eki Henry minta anda bagi ma ka jenjar tra ki klet kita ki baro ki ben ki dawan benrak tin ro ba hakmat uparo kilalong ngejing ijli bagi da benrap ro
balakum ba Moses bo Aaron ki ay ka watlam ka tiu paro bon pen yap ki bat kita benrap ro daga ba pek mi lenti ba utrai ba ulai na jerong da pensitom da bishar ya Aaron ba Moses kata kata ke perkhat ke jongki Israel ni ko pon O chen long na ka eke bang ya karan mentan long ka jing bitar ka jong ki kat hadu ba kata ka jing keno ka jong ki I kumba kim yo shu te yo trai bo blei pat ki nyat sendon syau ban penkit da ka ba keno yo Moses bo Aaron bikilong ka daw ti kani kalong ka jing ben sao hi kalong ya kanu ka ba kersoi na ka berkhat ha kani ka do banyak pat ya kata syau trai lo blei klem kanu ka jing song thu lan ka jing siam bat uta ublei hende ka basulong bet ka basyo pateng iya kani ka jing ti kani ka bu borobor ka jing om tang ye kini kirang ba jong ki khun Israel ha kani ka por hende kan yai long ru na ka wei ka pateng sya ka wei bat ba ya ka kerteng ka jong ublei lapenon kam bakalate kani hingni ting I kom ta em ha ka baningkong ka ba piong menne hi ha ba ki osngo ningkong ya ka sur ka jong Moses bar Aaron ya ka khubot ka jigwan pula im ka jong ublei ha ka jaka ba kinyo I na ka takaliang ha ka jingkemen ka jong ki menta pat I kumba ki kentaj ya ka ta ka jingkemen ka jong ki ka khubot ka jingkemen hande kinyat penban yau ni ublei kum unong bishar ya kita ki beriu ki bawan rai ka khubor ka babaha ta kami tengku kata ha ka jinglong beriu kaya pening kaya pening ti kani yang ni lu kadiwan aja hika yang I hateng ingi ju punan kam ya kani ka jing pun keno sutrai bo ublei klem ka jing sung thu nani klem ka jing siam la kata ka jing keren ka jungi kan dai ni em ka utrai bo ublei uya menjur lang ta